ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission na kamta ka nursing but paramedical course, ka bala itho da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Kajaintia Students Union JSU Kalawan IT da kajingtho Shauba Lasky Rambai Deputy Chief Member Kajaintia Hills Autonomous District Council JHADC haka pratre ujemang arajar apun rio bandawa na ka council ban pendam ya ka thop baar jongki kor harilum jaintia namar kajing don ki kor ki bomdai ki ba ajat kme kum ka biate kahmar karbi hadam mar bat kuki. Ke union ha kajing alam uba jersam shella u president kalapan pau kajing itho ya ki kor ki ba omdai ki trai mulok nalor bagi dei ki basim jat nau shinrang kan bo jing ma ya ki nongshong shnong trai mulok harilum jaintia. Kaseng kala ong bag JHADC ka deban wengi kita ki kor na ka thop lam kumta kan penlong da kajing tor ban yakhi ha JHADC. Sho kaseng kasngau khia ru bagi jat pen riu luom ki bomdai ki trai mulok kata ki ban nasabar ka Jaintia Hills ki wan shong kurim hau pot usam ka than bala ai jing itho da ka council. Tahdin wa yun liang yung ka JHADC da pembanagi itu ki kur go ar ka man galis ko ar gitu ki kur iwa imtimit I hapo ka Jaintia Hills yang ibro ko wi chembile to galis ko man kong pembanagi to ki kur ki timit hapo ka Jaintia Hills yang ibro ko wi tangkat ki galis ko ar to gini man ki kur ki wa yui liang yong I ka Jaintia Student Union yo emjing ma ya ka future ka menrit yong ka Jaintia Hills yang I ni ba chemi to kita ki kur to kam ki kur biati kuki ki karbi ki mar ini ki bru to ki wa chong wa sa itri yang ki cita ja ko Manipur Mizoram tangwan chong wan sa ki chini leng ba ka jing kur mar hitai bun sen lagi ki bru ju pen kam ki da ki kentai biati chong kha yo ya ka te interest ka status interest yang ST hapo Jaintia Hills yang I ini kesini liang yang Jaintia Student Union da bo ide gedor khas ha udipti CM Malaski Rambai wede pak pendam Cisendon ya kini kikur ki watimit ki hai tepok kini gelis ko ar ten liang yang Jaintia Student Union da bo ilete yaw ya ga JHADC pendam ko Cisendon ya kini kikur lada dia ga JHADC pendam ko ini kikur ina liang yang Jaintia Student Union daw stormy ya kini ka district council we daw khang chabi le ya ka la ka mi ko u chimmi ka senjam u pendam Cisendon ya kini kur nei ba kani man ko kajingma ni ba chambile kini ki kur to kur ejat pa even hapo Jaintia Hills ida praktisi ya kata matrilineal practices ko itibit iya ka kur ya ka bai dekat wan yo ito analiang ka council ka da khut ko ya kini ki judge bru ki witawan ki judge bru ki wan chongkha chini ki example EP kam kita ki kur hanse ki kur wan chongkha hapo karbi liang council yang I ka da perchang ko timit deki kini penyo bo jingma go ya ka judge bru yang I dan liang yung deputy CM da perchang da ong to discuss wa ka tim dengan ni man ka ultimatum ya ka district council wa pendam Cisendon ya ka ni kikur lam kamte ka jingi ki daujur ko wi da chimbile da ka sinjam ko teng nei benta ka ni council sagabile ka message ka kwa pha chaga rilum Jaintia waro ko wi wa pi hun bimo wa ka council timbit ko ikini kikur kiwa I tente mjuk senyaw ki man ki lagi kur kiwa tente lebo ila reklam sepang ke clan bill ko batai sepang ki kur ko issue certificate lagi hek kur ne benta wo tipmit ya ki la ne issue ya kata ga ST yang ki hane chemi uta ka council da perchang gole bakala hajing kita organi kur tin liang yang I lebo ya kata ga dorkas uta wo penkur la ne pendam Cisendon ya tipmit ya kini ki kur hakani gelis ko a Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batai ye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bhag pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya